Kakami uroni ka ba ap yaw kun jang ka uroni ba unon pai saying la sis nam tam uroni chuan shu saying jang u kakami jang u ka ap kami lim timan kasngi ba unwan saying uroni udu kun marway ba udairu kun ba ka ikta man sim man kasngi ka duwai ya oblay ba oblay unpan kalay ka ching im jang u kakami uroni ka dan haching tiapang kakwa ba kan ya i Khatduh ya u sya ba kan lek no na kan ka perthai kan mau uroni ka por ka ching long khana jang u uday kunna ba tipsngi kam chupa berkhat ba kun jang kaun kala ka cinglong jang u uruni man ba udang sa snong uday kunna ba tipsngi kunna ba smart pasting ucu yarap kam ya ka kame jang u uruni isin ai bhai ka kame jang u ka trai sitam na banta jang u uday ru kunna ba start ba minat haki cing pule jang u ka kame jang u ka trai sitam ka kwa ban penang pan start ya u haba ula pas ya ka matrik kakami jang u glap school ya usasar uruni haba ulayo ban lek tiang beng ya kicing puli jang u sasar asnam ba ulasa uruni ula tresitam ha kicing puli jang u bat ula pas bah ha ki exam jang u kanu kakami jang u kakamen namar jang u haba ula pas ya ka class 12 ulayo ban lek class hangni uruni ula stang ban kentu ya ki parlok jang u menang ban chit ya ki parlok jang u kita ki parlok jang u glapan bij ya u namar ki i bade kunna ba sisor sidur roni ulas tang man thok ya kami jang u lapan pisan na kaman la kapor kapli ka kami jang u ka bom tip ai ka ai kat ba upan roni chupoi tikna sa kelas jang u bat bon kapor pendot tang bat ki parlok ban le changkai ban ya bam ya di sngoba ka banang ya kisngi ka kami jang u kelas ngulungo balai roni upan pisaman kapor teng kamdan pisasyu kahap ban le pan kelyang na ki paramarcan nang ban yo ban aya u kakami jang u kelas ngupher ki cingle jang u chu ya to khana shu ya ka sapang ki cing pule jang u chu ya to khana shu ya ka bu tho exam ne bu yo result kasngi Shithi ru chu kwa shu ban wan chasnong haba kakami jang u kla pha ya u ban wan chasnong teng hakisngi Shithi namar kla kancha bar ka kwa ban yo i ya u udon kadaw ban aya ka uong ha ban plikot ngam don por ban wan snong kakami jang u kelas kuslai na banta jang u bakawan ban pet ya uru kam chu lap ya u bat chu dan hakasa sa jang u runi ulak klat ya kicing tresi tam jang kakami jang u langop haki kam snew bat sngo thu shu ya lade la ule ka babakla ne ka badai hakawai ka sngi ulapan pisan kakami jang u laipo hajar tangka kakami jang u kam dan pisa shu klatom ya u klakali bamen le ayu kata kapisa abangam chu ya sngo shu bamen ya thu yang a ba mi ya result ne ba me pas ha ka exam jang me ngam dan pisa shu klong roni la pitare kakami jang u bakam ai pisa shu ya u long ya ka bangan nom tre shu ban le kelas kakami jang u kla pha no ya u ban wan no sasnong re tre ban wan sasnong long ya ka ba tre shu ban wan sasnong long ya ka la dapim ai pisa shu ngan pep kelas no ngan lek wat belano kakami jang u ka bun chung bet perkhat na ban tau khun jang ka kerpat ya u ban wan sasnong ru klam tre ka perkhat ku slai bat sngi bat met na ban ta jang u runi kwa shu ban lek snong langop ha ki ching sne bar lakrani ha ka kiat ka pisa klalot dan shu kawai ka sngi ki parlok jang u la khot ya u ban ya di sngob ha ulong ya ki ngam dan pisa shu ngahap ban lek wat bala kila ong ya u mem thaj ban lek bala roni ula perkhat nga thaj ken re on le kumno dangam wat bala ru ngam dan pisa shu watang ka charu ngam yo shu ban bam kila ong ya u wat ku slai ngi dan mangi ngin ai ching mut ya me ba men le kumno mitre ban le ki kila kali ya u hoj ula ong yang ngin chwe le tu no roni ula sngap sipang kom kata te ngam pat jumlin ban ngam nang bangan tu yo lap ki briu hang ta te ngat sa tencar em lele kila ong ngi dan mangi ngin le lang bat ngi de ban le sen ba ban nom lap ki briu roni ban le belaru sngola namar ba jumlin langait ikicing ong jang ki parlok jang u la let ban persang ban tu kasin ka banangkong la let ban tu na kawai ke dukan la yo sipo hajar tangka roni ula kemen ba namar ba dan ba yo i ya u la yo ban rasuk ya kata kapisa ki parlok jang u kla ro ya kacing tebet jang u ban tu habai la de ki aptang na kendang bat ki phai u ban le tu
kami jang upat kayam bat sngi bat min na benta jang u nado baroni cuan yeng shu kami jang u kla kampang kakran marway halade ngas ngobabe bangalit bu skul ya ukun jang asasar ngancen dala ya u sasnong uncin dakala cinglong kumni unlong hi ukun tip sngi janga kapang kamen semen perkhat ya u kam tip ulale ayu bat ulang kumno kakwa bakalit wat ya u re kamla bat kam dan bisa shu namar kahap an shudan bet hayeng kamla shu banlet bela kicingpang hakamet jongka kilanang ban yaka bisa kabak pelang ru kalalot kam dan shu ka im bat yo bam satang ra kicing arab jong ki parasnong barok kibri kisngolongo ya uroni ukhna batip sngi men ba dang don hasnong ka ke bala penlong ya u bon le kumni watang ke kemi jong uru cuan pej wan chungo shu haden cita yau boroni ulayo bantu sipau hajar kapisa ka ba ulatu kalalot tang hakaba uyabam yadi singobha bat ki parlok jong u roni ulaong ye ki parlok jong u kalalot kapisa mentasai sanaphi rengam dan pisa shu pentit kiat klaong ya u nginyo pisa na ken mangi ngihap banyawat lat banyo pisa ulaong ye ki manlet tu tingam tre shu ngating yo kilap ki buriu ki parlok jong u kil amen sim ya u lai kilong ngile sen ken bat kin nam lap ki buriu kilalet ban persyang beang ban letu nakawai kadukan hakawai kacan met kilap ha ya u ban letu bakin apser maki yo dan bayo i roni ru ban siu la ko ngu lalet ban tu beang bat la yo tu pra hajar tengka marsen yo ulamare wut ki parlok jong u klay ro ya u bu tubit sisa ban tu mitim bidan sap sisa ban tu roni ula phu samrke bat usngo ya ha bu ong ya ki bu dan sap sisa iman hoit ken me haban pendan kam hok ye kanika sap ba medan wat pen le na ai roni ula ko ngu kli lalait ban thit ching ba man bam sngo ba bat ki parlok jong u kila ong ya u me wat kuslai roni indan rakat bet bat me nginam ya me roni ba pli bom tip ya kabut bari jongki tang man pen bet bat ban yo khwan na u kami jong u kadan haching thia pang klang a kapisa kaman sim kakwa ba ukhun ba jongka onwan phaino saying kasngu sa not na banta jong u kayam kaduwai man kasngi ba un kala bat unwan pet yaka kakwa man yo ya u kadba ma upat chukun mau yaka bat chutip hiru baka kami jong u kapang sisnam tam kla ap ya u rele no kaching ap jongka ya ukhun jongka wan phai karbanang ya kisngi kaching pang hakamet jongka klaban chur kakami uroni kasngau thu yala de bakam dan borshu kakwa bakan kran Khatduh ya ukhun jongka kasngau sa nut bakan let no nang nena perthai klam yo ya u khun jongka hakata kamit kalkran marwe imat ngan let nakani ka perthai klam yo kran Khatduh ya ukhun jonga klayam bat kacha umat klasim mi kakat sada ban tho da ka Shithi sa u kumat kilatu na arlyang gingap jongka kat bakadang tho yakata ka Shithi sa u haba kelada ban tho klabu hapo kadairi jong u bat kala thiano kata kamit ke Khatduh yaka ka kami uroni klaklan no nakani ka perthai roni palangai bat ki parlok jong u tip ai baka kami jong u kam dan shu ka phra hajar tengka bolayo bantu sita yau klalot ki parlok jong u klawan ha chakasa jong u roni ulaong mentang am dan bisa shu ka bisa klalot ki parlok jong u kilaong mentangi hab ban thaulat biang bangin yo bisa kila perkhat kumno bakin le kila ai chingmut biang ban pha ayu roni ban letu biang roni mata sngo teng shu ban letu la sngo slor bhai la de kasin kabalai uruni ulamut ban letu biang la perkhat ba manta ka kanti ngan yo bantu shibun hakata kamit kalasdang man kancha roni bat ki parlok jong u lalet bantu nakawai kedukan kila pha ya uruni ban kendare kata kedukan bat maki kin apsiar uruni ulasdang man kendare kata kedukan ki parlok jong upat kila phet kham chingai na u ma upat unang sania ayaki bakidan hang tahacan jong u dakajing sngo slur kibriu kibasa marjan hang ta klayo sngo kilawan ban bat ya roni la persang ban phet ndrai lachu kibriu klasdang ban wan yalom hang ta ma upat da kacing sngo la ram lasdang ban pan map na kita kibriu klasyo ya u pat uroni la karpan na kita kibriu bakin sngo bha ban map ya u pat ukular ba unnom len shu la ra ya uroni ha orang basnong haba orang basnong uyo ya uroni wisn ya u badulakli balai mito uroni ulaya thulut ikicing ciabaro balai kalalong onong tu
kadau kadai bu kelat ya kicing seneng jang ka kami jang o bat ulang ngop pa kicing pensai ber kicing penbe jang ki parlok jang o roni ula karpat ya tau raba senang pa on pelai no ya u bat un sngau bha on pelai ya u unam let ya thu sya ki pulet kadur besisor jang roni kapenlong ya orang ba senang hakacaka ba undom ndai ula seneng ya u ba dai ban melen syu roni ru ula kongu abalasai men step lami no nang ta Padukun mau ya kita ki parlok jang u ki brakular bakin nam no ya u ndai pose kla set kala ya u roni cukun mau ban perkhat ya ki baki dai tang ki parlok ki bakwan na u kadba udang dan pisa ki ya u pat haba dan pisa su si sen ru kimpat cu ya rap ya u ki kloi tang ban wan pan na u las tang ban smutu ula jit ya ki parlok ki bahikai ya u ya ki jing sneu kadba udang ya lenti harut jang kata kasurok yo iya wei kuna samla bikidang ya lenti ber ka kami jang u labut na din jang ki kadba maki kidang ya thuk khana ber kidang ya pu sam ki umat na ki arlang ki ngap jang roni ki tuj bukan mau ya ka kami jang u malai nga sai la ya ka jing sneng jang imai katta imai la khuslai na benta janga benta nga ha ban le no sesnang ban le ban pan map na imai tip imai dang map na em nga roni us ngo babe kicing le bom su nyau jang u ya ka kami jang u lami no ban let phai no sala snong kadba udang song kali ban let phai sala snong ukan mau ya ka jinglong khna man ba udang sa snong habau lahir na kali ban let chaying kamen sem jang u ka kande ban yo i ka kami jang u namala slam chu ya kan du shu habula poi haying ka ying ge ikan cha bat ka khang tala los ngolongo si ai mai ilet ne ilet kai ne lalet ban kali na ki para marchan na fitip imei janga ile cha ai kanana ka badai ka pamarchan jang u klapet ya u pidai manu klaong ka klam ithu shu ya u ngadai uruni ulaong imei janga se ai ile lakli kanana jang u kamnang ban chuba shupet sa ya u lakli ya u se ai picha la katas nem phim chuwan pe wan chungo ya imei jang phi uruni ru nang ong ai shu ngam tip kan na laba klasi bun balai na imei janga sitam ne senu idan menta na chang u klaya thu ya u hoit ken isitam nadu ba ficha piklamon phayeng shu roni upang kamen sim manyo sngo ya kata lakli byang senu imei changa idan menta kla thu ya u imei chang phi la khlat chi banai man chwa he ila khlat hoit ila khlat kla ayu sabi yeng chang u roni sngo bok do nu chang u kla pat arlang wak la sim yo sabi ban le chayeng chang u la play ek ting khang usngo kumba ka kami chang u kadang dan upet ya ka kamra thia chang ka kami chang u pat uya marwai hata mei ba ik kumno philai na ka ni ka parthai klam yo kran khaddu yo khun chang phi mei ka ching si sha ngawan ban pan map na phi ki ching bakla changa baro ma kum sai la ban ngaklat ya ka ching sinang chang phi ulayam bat khot ya ka kami chang u la komba ka kami chang u kadang yo sngo uroni ulayam kathang hangta man babe kicing le chang u baro usngo bunur ber upang kamen sim man kan mau kicing i chang ka kami chang u uroni usang perkhat sipang la perkhat nang mut pangan kelano kicing im andre menta mentai ayu shu kan man ba imei idang im ru ngam kela samanta le imei im dan shu ladangan kela ru in om yo isu yanga Roni ula kucing mut pa un le wat biang ya ki parlok chang u man le biang ya ki chu ki kam tu chang u la tom la pitari la de la ong mata kamet ngan thia hang ne la sai ngan le biang sa ka chu ka chaka kat ba udang shong hang ta kan mau ya kucing long khna chang u kapang kam sim chang u la le ban wat e ka dairy chang u ka ba usai smart ban tho ai ka por ba udang khna la sim man pelit e ka dairy chang u la sim me ka wei ke Shithi ba la bu hang ta hapo dairy chang u roni ula stang man pule kata ka Shithi kun ba it ka no ngas ngo sa nut na benta chang phi na do ba phim wan phai yeng shu na ap khmi lanti ya phi man kasngi kun na kwa ban ya thu ya phi na do ba phi cha na yeng imei chang phi la yo ching stam ban ngam la shu wat tang bangan le bella haka ching shisha nga kwa ban wan ban wat ya phi rai ngam la shu map yang nga kun amdai banga shu na nga isi ya phi ma klamwan ban wat ya phi rai den ka daw ma ka ban ka ching sit tam kun nga ya phi ban nga sa nut banga le no na ka ni ka prathai klam yo i ni kran Khatduh ya phi map yang nga kun wala ngam yo ban sneng Khatduh ya phi rai nga sneng ya phi lang ba ni Shithi kun to im tip le
wat kelat ya kacing seneng jong imei jong pi bacu seneng nadu ba pidang red kun kini kide kentin ki ba Khatduh jonga nga it ya pi uruni upule yak Shithi rangkat ki umat ki batu na arlang ki ngap jong u la yam pada nur bersusun ka kemi jong u mei map yang nga ulong kum la sai men step la le ban pet ya kalom sing tap jong ka kemi jong u la shong hang ta ban yam map mei ma kum sai la ik sing seneng jong pi map yang nga mei ma kelat ya pi ban ma pi pat pi up yang nga man kasngi wat langa tam seneng ya pi ri pi yang nga mei ngarung asung sa nut ma klam tep watang ba pi stamru kadau kadai hi ka jonga mei kublai shibun ba pila pen he pen san yang nga ba pila yang nga kublai shibun ni ki kentin Khatduh jong pi mei ba ngan kan mau sirta nganget ba ngan ko ngu ya pi wala pi mi isu yang nga reng nganget ba pin kemen na salandat ngan yai long biang ukun ba tip sngi jong pi kum men shwa roni ularai la de bon kelano kacing badun tip riu tublai kum ba ka keme jong u ka kwa kublai shibun mei ek Shithi ba Khatduh jong pi ba pen kala biang sa sisen ya kacing jonga kacing itu khana klakut te perlok ladap sungu tenat saya subscribe like comment kublai shibun ya pi baro